The Voice of the People Party kejuperta hakisnem no letno manong man ay ka jing sinsar ka khoi ka basuba andre ka jingle menta ka kampalat ya ka bamsat banjong kiwe ya kani lakren da we nong lam ka kenhon ki hajar ka hima langrin hadien baklami na kami yakren bar usi em ka HDC ha ka bai dei banweng na mador ya nang te sing sim yong na ka khet sim ka hima langrin Lau jong kani ke SADC ban penrem jur ya kani ke jingle ban ke jing khain do thala jong ka SADC ya ki pat ba jong ka himalangrin namar nadu kasnam ar hajar atulai ngila dawaha ba ka SDC kan wen mardor ya unang tasings imyong ubak kamri kenti ya ka himalangrin namar baru si kata kahima langren kalong kahima kabasyong suk syong san bat baru ki jingmi jing jong kahima kadai baik sya kahima langren hanrai mentapat nadu balawan une usim nangtai ulah yasam 100% naga diga jingmi jong kahima namar kata halor jong kaneka nongrim kabangi kurki kur diajar ni dasnya kia hadu kata namar ngila du ia jong kahong haga bau ni usim nang tai ulakam yaga niga kendau kum kari genti jong kami ke jong u bat kaba nagaliam jong ni usim nang tai siam la sya syu yang i kum ki pai ba nong syong snong jong ka himalangrin banlong kum ki khot jong ka dorbar hima ki balal kan jok khat prasnem kani ka jingle jong uni us sim nang tai kapau syai bau la pen khain ya ka riti ya ka hok jong yi kum ki pai ba jong ka himalangrin dei halor jong ka di ka dau ni persya jur ya us im nang tai ba undang syong biang haga syuki kum sim tian re ka basngau sri kalong baga ke SDC kam syam la syak skor yang i kum ki khon ki hajar hoj haga senam ar hajar pulai la suspend ya u naga kam kum usim bapura jong ka himalangrin tian re hadin balawan kaneka eksekutif jong hapo ka jingelam jong ka WPP lathong biang balari instit biang ya ukum usim bapura kani ka jingle jong ka SDC ni das ngausi hadu ka ta kum ki khon ki hajar haga jing sicha ka jing perta jong ka WPP hakini ki snam ki balek no banong bangi wanra ya ka jing sensyar ka bakhut ka jing sensyar ka basuba tien re kani ka jingle jong ki menta kalong baga kham ka bamsap ka bangpong ka kham palat ka jong ki bani ki wai naga benta jong UCM bat naga benta jong ke executive committee baru kawai bagi dai ban perkhat ye ki kantin ki ba pipi la kren haki tu ki senam ki balek nya baru bat pila kular haki ba bagi long ke ta ka parti ka ba ijat benreu ka parti ka ba sensyar khot tien rai kan ni ka jingle jopi kum ki nong larin ngilap ba pile ye ki ba kham palat ban ki wai pat ki executive committee namar kata ki pat ye pi ba pin sabha ban perkhat khamha baladangi kum ki khon ki ka hi himalarin ngin one person hangne hapo plau jo district pin UI ya ka bor jong pat ba namar ya phi la thung ki pat ba kan mau ba ya kata balaga pin senyau yang ikut ba pin UI ya ka bor jong ikum ki khon long jong ki pat ba jong ka himalangrin di ngam don sibun ki kintien nga ngai ba pis ngau thu ba ya kata de tang ini ki kintien nga ai ku play